Hapadeng Jingiakhih yaksar Kinohikai SSA kebetulan hakalama Megalia SSA School Association banterwa badawa na kasor karjela ban penkendria Kinohikai SSA Chiki Education ban penne Kinohikai SSA hakam hikai nega regularization la nega security of service om ban penhe tulop kakam pat sipor takaba kentat chua sipor yak enhancement Henry ke jingmi bat pat ke juk organization ban mi dakoi gen hon kata ko all Megalia SSA School Teachers Association kene gen hon menta kadang bateng ban Jingiakhih dakaba syong kalai mungor hamadan malki mandawa na sarkar jila ban kentiu ketulop Kinohikai tachis pa person halor kene ke jingmi Kawei ke Kynhun na ke juk organization apakli u president ke Megalia SSA School Association uba Aristotle si rumbai uloong ba omdan AA manong ne kentho markadai ke researcher pajba kila banchna dakoi Kynhun shushu uloong ke jingmi Kawei ke Kynhun bandawa penkiu tulop 10% kadai ke nongrim jong jing sngutu jongki abakli uloong ba kapor ba thau ye kene ka association kito ki basyong klan mungor hamdan malki kidai badan lang barka Megalia SSA School Association Henry uba Aristotle si rumbai uloong bakidon kidau hapok ka association mentai kila thau Kawei Kynhun tu mo ngan nakalian jonga nganong kumno marka India is a democratic country kino ki dong chong kari India kila ban form ya ka association timakiro kila approach sa government hakano korkom ki approach kitibha maki ban batai ya pi hakano korkom ki move sa government ban pan ya ka 100% enhancement hera ngi hi nakaliang jong ka association ya ka ka jingya lenti jongi bar ka sarkar menne ngila de penshai hi kedar habashai hapdeng jong Kinohikai SC barokhot bat ko maong menne bangila chim hi ya ka to karai ba dakitu ki arli ki Jingdawa ngila jet ya ka security of service ka bai de bar ka Jingdawa jong ki 100% tingin nakalian jong ngim don e ba comment oh ya ka jing shisha maki menshwa na diduk ki snem bangi form ya ka association ni don lang hajo ye don lang hajo apo jong Meghalaya School Association but nagi daw mo ki ba don ki daw ki ba la mi hapdeng to association kila form no la ka jong ka association kumbang ang ipimene ngan repeat ben same thing ngi nakalian jong Meghalaya School Association kabarang sa teng menta ka mat Jingdawa jong ikalong ka enhancement of salary but ka security of service te hakajing ya identi jong ibat ka government nakaliang jong ka government hakajing ikendo jong ibat ki officer jong ka government nakaliang jong ki kila krenchai bayamenta nakaliang jong ka education department ka napdeng kini ki artli ki man nakaliang jong ka education department kala penkre menta shat ya ka cabinet memorandum nakabenta kumno ban observe ya ka service jong i saka po education department kambumut ba ka sarkar kala penkre ban wanra ya ka policy kumno ban safe lani ban secure ya ka service jongu Kinohikai SSA hakatu Kawei ya katu pat Kawei ka mat Jingdawa ka badai enhancement nakaliang jong ka government kala differentiate bayamenta ka sarkar kan le chwa ya kan neka kan wanra chwa ya ka policy kumno ban ayu ya ka security jong ka service jong Kinohikai SSA kata ka jingkli jong pi ngi nakaliang jong Meghalaya SSA School Association ni don tangkat ni ban juba this is not the first time bangi ki SSA ngi ya la ka jong kamde chu kasin ka banongkong pi nakaliang jong ki press ki media ro pila ayu ki pila long aware ya kane ajan haman laki issue ngi ya la ka jong bitu ni pila sakihi at the end of the day ka government ka respond ya no ka movement ka de ka jongno kata ka movement ka ba nakaliang jong ka government ro ka sim serious te ba ade par kani ngi ha ka jing start jong ka government ka jing start jong ka government kumbang ong mai pi mene ka India is a democratic country any citizen of India can demand according to his right mo ka ba don hok banyo ka kum hok chung tikani ngi ha ka government ka ba kan bishar bat kan shim ke karai to ha ka bai dei bat kata ka jingli jung pi mo ka jingni ki kubor ha kini candidates ni the right person ban juba bi pi ya kani kadai maki hi ki bale ikendo iki ni habangi bodden ya ka kam ya ka ai ka bangi la ya yenti ngi la yo ya ka respond ya ka ai ka juba ka bangi yo na government leng ba jung ki ngi la pen sneu hono hikai tingin ngim kwa ban phai biang shedin kata ka jingi kendo jong ki wei association ngang asnga ba kambha yangi bangin jubab ka shong haki kumno ba ka sarkar ni ba ki officer ki respond ki